Ka Synjuk ki Kynthei Catholic Shillong Archdiocese ka la ïoh ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka Synjuk kiban long ki nongkit nongbah ïa ka kam kaba ïadei bad ka Archdiocese, la ka long ha ka Archdiocese lane ha ki zone. Ha ka 19 tarik mynta u bnai, u Archbishop Victor Lyngdoh u la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai ka Synjuk ha ïing mane bah, ha ryngkat ka jingïadonlang ki lyngdoh bad ki para riewngeit jong ka balang ha ka Mass bakhuid. Na ka liang jong u Archbishop Victor Lyngdoh, u la pyrto ïa ki kam kiba ki longkmie ki don bynta ha ka imlang ka sahlang, bad u la ai mynsiem ïa ki nongkitkam ba thymmai ka Synjuk ba kin trei ha kane ka lyngkha kaba ïar, bad ki long ki nongprat lynti ha ka ïing ka sem, ha ka balang, ha ka imlang ka sahlang, bad ha ki kam ki jam. Haba la khot ïa phi ban shakri ban long ki nongkitkam, trei da ka jingsngewrit, trei da ka jingshaniah ha U Blei, trei da ka jingïeit, wanrah barabor ka mynsiem ïatylli, mynsiem ïapha ïapniang, mynsiem ïakmen ïasuk, ïalam barabor ïa uwei sha U Blei. Ban ïeit ïa U Blei, ban ïeit ïa iwei pat. Ka dei kata ka thong jong phi ban long kum ki nongkitkam ba thymmai. Ngi duwai U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi da ka jingkoit jingkhiah, da ka jingkmen, da ka jingsuk. Ka diocese ka jingsngewnguh barabor ïa ki longkmie, namar na ka por sha ka por, haba don ka nongkitkam, ngi pynshet ïa phi ban trei, bad phi la trei bha barabor. Phi wan da ka jingbuh samrkhie, phi wan da ka jingkmen. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, bad nang ïaid shaphrang, khamtam phi kum ki nongkitkam ba thymmai ha ka Archdiocese jong ngi baroh kawei. Ïa kane ka sngi ka dei ka sngi kaba khraw jong ka balang, ka sngi burom jong ka Eukharist Bakhuid. Hooid, man la ka sngi ruh ngi la ïam ïa ka Eukharist Bakhuid. Ka dei hi ka sngi burom jong ka Eukharist Bakhuid. Hynrei mynta ka sngi pat ka dei ka sngi kaba kyrpang ïa kaba u Paw Bakhuid u la buh, u Pope Urban Saw u la buh khnang ïa kane ka sngi burom Corpus Christi, ban don burom kyrpang ïa ka jingdon jong U Blei ha ka Eukharist Bakhuid. Namar kata kane ka sngi ka dei ka sngi kaba khraw bha. Namar ïa ngi ki Khristan Katholik, lada ym don ka Eukharist Bakhuid, kam don kawei pat ka jinglehniam ba kam kham khraw. Baroh ka jinglehniam ba ngi don ka ïalam ïa ngi sha ka Eukharist Bakhuid, sha ka Mass Bakhuid. Ka daw ba ka long ba ka Eukharist Bakhuid ka dei ka tyllong bad ka thymmei jong ka jingim Khristan jong ngi baroh. Kumba la kdew ka dulir Vatican kaba Lumen Gentium kaba 11. Balei ka thymmei bad ka tyllong? Namar ka Balang Katholik ka kha na ka jingmaïa Paskha. Kata ka mut ka jingim, ka jingshah shitom, ka jingshah ïap, ka jingmihpat U Khrist Jisu. Bad ïa kane ka jingmaïa Paskha la pynta biang man la kaba don ka Eukharist Bakhuid. Ym dei ba ngi shu kynmaw, hynrei ka dei ka jingpynurlong biang, ka jingpynmynta biang ïa ka jingshah shitom, ïa ka jingshah ïap, ïa ka jingmihpat jong U Trai Jisu. Ngi duwai ba U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi, khamtam ïa ngi iwei pa iwei ba don hangne ha kane ka sngi burom jong ka Eukharist Bakhuid, ka met ka snam U Trai, Corpus Christi. Duwai kyrpang shibit ba ki leit pilgrimage hapoh Nongmynsong, ki briew kin ïohi ka jingïeit jong U Blei. Namar ka Eukharist Bakhuid bad ka dohnud kynthah Jisu ka ïajan bha iwei pat. To ngin duwai ba ka Maria Sati kan ïasaid lem na ka bynta jong ngi, ki riewkhuid baroh kin ïasaid lem na ka bynta jong ngi baroh. To ïa ki, ïa ki nongïalam thymmai jong ka Synjuk Kynthei Katholik. To ai ba ka jingleh jingkam jong ki baroh kin long ka jingmyntoi, ka jingshakri ïa ka balang bad ïa ki briew baroh. Bad kumta